Kum ka dinge le ban khanglat la ne ban penduna ye ki kambe an haswa ka election MP nak leng jong ki pulit ka riba district ng kat ka jing trelang wat ki pulit CRPF menen ka me ki lap tulong ka jing talasi ye ki kali ki babon ki biya kum ka jing le ban khanglat ye ki kambe an shua ka election lok sabha ki pulit ng ka riba district ng kat ka jing trelang ru wat ki pulit CRPF menen ka me ta polat amsaw ki lap tulong ka jing talasi ye ki kali ki biang namba jo kan surok hadi ngiding talasi lalap ya kawi katrok kepada number NL01 AH San Prasan Lai batna kan ka kali la yo ban korup sibun ba okanja kundup ru yo umar juna le thuat ki pulit bala yo ban korup adu komba sahajar nyaus ba sa penriu kilogram okanja la ne umar juna na kawi katrok kepada number NL01 AH San Prasan Lai batna kan ka kali le yo bat yu le kam yu brio kata babula sheikh South Prasnam Karta obadai naki benta jongka Maharashtra na ule korok lu ka ka mobile ba kamjur ka pisa ka bala hajar news pa andro pau tengka nak leng jong ki pulit kilak kam yu ba kilap pulang ka jong toket